Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sing siem. Hanya kesengi ulai tho baka Henyo Trap National Youth Movement kelawan ban mudui persya yu siem karaj marwet u arun ken siem ki longsan karaj lem kinong penyat snong na kisnong basyong basa kijat ben riu garo ki bakam yala di kum kirang ba snong hakati karaj ki badon kti ban di jaka shikibar jela. Nakaliang UCEM ka Khasi Hills Autonomous District Council ulakular ye ginong yalam ka HNYM bantok ket benya alor kani ka jingmudoi batla dalam unsa syemi ki sienjam ki bating e namar kani ka kam kadai persya amtang ya ka Land Act jong ka KHEDC handai ya ka Land Transfer Act jong ka jela shu nakaliang uba penyat sing siem Ulaong baya ka jingmudoi lapha show Deputy Chief Executive Member badai pet ya katanat elaka administration kata uba pencngan NCM banle ya kabadon kam. Jong ka Henyo Trap National Youth Movement HNYM bentar singi kilai kendu yang arikat jingdan lang EM ban penso ban ra haringkat ka shiti kum ka jing mudai persya ya ka jing terekam jong siem right tem marwet ke bahap apa ka hima melim te la kedo bun teli ki jing kendo hang ni kawe na kita kalong hakabede kini ki kendo hang tipo tem right marwet ke ba na kaliang jong ke HNYM kila penso hangi bakala don kata ka jing di Syaki bomdai ki khasi ya ka khndo hang the te kila penpau hang ni bon bahan ki te na kaliang jungi habede kani ka kam te kum ka executive committee bathumai te ngin shimkhya de siban yo ban pe penya ikani ka kam hakanu kan kom bade ban shim ya ka sinjam ru ngin shim kat kum kalenti jong ka kendon ain ka baladan hapo ka Appointment Succession of Chief and Headman Act 1959 but kumjuru ka Hima Melim Act arhajar nyo te habidib kani ka complain hadin ba ngalayo ban pedang ni ka city na ka HNYM tengla pha ru ya kani ka city Syar Deputy CM ba PNCM ibadairu bapet ya ka tanat ilaka kenang banle ka badan kam te habidib but nakaliang joki kila penso baru hakan ni ka shiti na kaliang jungiru ngala IT kan ni ka kam hai deputy CM ban shimkhya ban pek benya ban benle ke badan kam hoi ka jingkeno kalong kumta kat kumbala position ni dan ni shiti ten re bangan rai be hangmi pentikna be ke ikasinjam benle kam dei ka basu namar ba kat kum kilenti jong ka kendon ain bla don hangi kamut ngihap hiban penlong ka inquiry dan iban syukos ya CM kan ka marwet ban pan ya ka jing syai halor kini ki jing keno la ki long dem ki badai te hadin kata le singin sala par ban shim rakawe pakalenti karai ka bangin shim ba ngin penstop agar ku ki kendon la dat deba lap ba kile entah Murmunda adun ko. Swab dan kan ikan kumpiong mataba. Kadang query. Swab dan kan query. Ngin kani ngala IT ya i deputy CM in charge ilakan nama barok ka kambai de pasin syar khadal jong ki yet ki hima ishnong ki thau ki haba ka ilaka department ilaka administration department te ya kani ngala IT deputy CM but ka jingya penbait lang bat ni kumju bat nga kum CM ban kumno ban shimeka sinjam kumno ban shimeka rai te habai baide baka habaide baka taban suspend nem suspend ngin pek kat kum ka lenti ke ban sya bangin le insale kata Ni ni ka chingdi chakamo ndai ba ko badai sti ki bat. Ndai tamba kalong persya gi anjo konsul ru ndai ka kring ru gi anjo ka mekla Land Transfer Act ni Spanya huai kai ka bapidon tong hatu dapat hi kat kum ni jing keno let's say la long persya lupa ya ka kendon jong ka Meghalaya Transfer Act ka kandai Spanyol ku aru bar kumjuru kila long persya ru wat ikariti dostur bar kendo bar siap ka jongi te ngiru kum ka council ngila dan ya la ka jong ka Land Act
ar hajar ar po but kaniru kan sa kring hi let's say habai de kini ki jing pen khen jung kini ki breu ia kani ka kendon ka bangin adon te namar takadau nganamlah an kalan sibun tat ondala dep ban penbit penbiang na kalian jungi bangin habban pan ke jing syai ban syukos telada ngilap pat pakadon kum kita ke eki jing bombiang hakar kontrekam how sim right na singin sa shim kal tiba bade ban habban weng ru habban weng ngampat yo snow namar bangiru dang shen hingi dang shimti dang tang shitoyo siki bapun ki meeting si dang khot ki department ban ia kran sani habede bat ki jinglong jingman di council tala katu kan nepor te ya mental singanam pat la ban ai kanunu ka comment habede kata te singin nang budin ki lada ki don ru kumno bangin ya shikmat ki sinjam ba gin shim